kalat kamai badru ka jing persyang ban ai kam syaki samla ki bayet kam hak ni ka jok kerduk kam kalong ka badon kam bat kadang bun ki riu shimet ki ba persyang e kane lengba ki jat kam ba pher ka ba ki seng henry bon sin kini ki jat kam lara om yo jing kershan na ka sarkar la kadai na ka sarkar kmi ni na ka sarkar jella kalong ka ba e namar haba seng kam don kam bun ka pisa ka ba hapan pulut Dangshan kata ka khan riu tarik nailat arja arpulai kala don ka program lingkot ban play ka resort ka ba don hak snong maumara marpana so yong ka ba hap apo East Khasi Hills district bad ya kane ka resort ka bala tip kerteng kum ka lapenhun resort ka bala penyat da ka pomlo multipurpose cooperative society limited hapo ka jingkmi jong ba rangstar wan khar ya ketek resort la play pai ba do secretary jong katanat fisheries UCB Chakravarti Sadhu haka jinga dan rengkat ka director of fisheries ka kong IT lingdo maulong bat kiwe ki officer haka jingtai ya ketek resort ka bahap apo ka jingmi jong katanat fisheries jong sarkar jela ka jing pulut kalakot hadu shikror khandai pholak tingka bat ya ketek pisa la penyo lingba ka sarkar kme na ka Ministry of Tribal Affairs hapo ka sub central assistance to tribal sub schemes ya ketek pisa ka pelong shiklor khandai pholak tingka la pelat namar ya ka DPR la pen krek bantai ru kum ka aqua tourism lingba ka jingtai ya ka pung dok ha ka aqua park ka children's park haringkat ki jakasa ki dukan bam ki jaka di tiar bat kiwe Halor ka nig resort la yo banyakran bat ka superintendent of fisheries ka East Khasi Hills ka kong H Papang ka bala batay kumno balala ban sedang ka nig ka project bat ru ka jingmentoy ka bakatanat fisheries ka la yo lingba ka jingdon jaga Meghalaya State Aquaculture Mission 1 bat 2 ka kerteng jong ka nig ka project kaba ngidan hang ni menta kabala plem tagasngi kadai development of fishery in Maumaram Soyong East Khasi Hills district ka main objective la nakimat bakong san na banta kani ka project hang ne kadai ban penkiu ya ka kamri do kha kum ka aqua tourism nang ta ban penbun ya ka jing penmi do kha badwan ra ya ka lat yo kam yo jam kham tam yi kinong snong bat kini ki unemployed youth bat ha jo ko poro ban penkiu ya ka yo ka kot jong ka than ka total project cost jong kani ka project hang ne kadai 100% subsidy haka badai shikror khandai pholang but ya kini la finance la ne la bay tingka da ka Ministry of Tribal Affairs hapo ka sub central scheme to tribal sub scheme but la implement ya ka da ka Department of Fisheries Government of Meghalaya nalor ka jingshna ya kani ka pung ka bangi PE manta haka jing he ka bashi hector kidon ros kiwe ki jingshna kanthom yakini ki homestay nang ta cafeteria ka restaurant ka aqua house
but kadon ro hang ni ka catch and release policy but nelor kata ro kidon ro kajing pelat ya ki input kumbadai ki fishing equipments ki fish feed ki fish seed but kumta ter ngapan pau kajing sngongo ka bakraw ya ki members jong kanika pomlo multipurpose cooperative society nakabanta kajing tray lang jong ki ringkat bat ke department bat hagajo ka poro kajing tray shitom jong ki ka bakhlem tengkai ba kilala ban penwander kum ke department bat kini cooperative society hang ne ngilala ban penwander ya kanika jaka haba haki por badang sedang ya kene kadai betang ka penthor lane ka bom dan ARUM basulong betang ka madan bat ka basulong lom bet kumto handrai menta pada daga jingat re shitom rengkat bat kene ka finance ka jinga ber pisa jong kene ka Ministry of Tribal Affairs pilai kumbagalong menta kalakala syakawai na ki aqua park lane ka aqua tourism hakaba kalala ro ya kaban kring ya ki nong jingok kai ki bana janna jingai ya kaban wan ya kaban pensngo tenat ya ladi hang ne bat ba ki la ro ban penkiu ya ka jingwan jingok jengki ba ka ne ka society kana kiu irat hakaba kan la ban kentiu ya ka jing yo ka kot jong ka ni ka shnong ka thai bat kum juro ka buram ya ka department bat ya ka district hi barok away na kajing don kam mentip benya halor kajing ya lenti pat kum ke society nadu basdang hadu andala la ban pendap ya ketika resort la yo penyakran beruba rang star one kar kayong izin mangade ka jisultanat jonga mal mensuang ai don ka farm seniang farm siar ne tadin yo begini ka jingaram na ka fisheries ka ba implement ya ka scheme ne banamba ka tribal affair dengan pakala tena kata kadau ngi yo kecing mentoi ka bakrau pi pembekalong manta kaya per naga bangi yu mensuang syado na kapungi barit-barit ne hoi kidan kecing mentoi ka bangi yo man ai khwai man ka singi kibri kwan khwai tadon kecing mentoi bangi yo ne ka pigeri naga poultry bangi ri dogeri ketika ri han sa kadon kecing mentoi dengan long multi purpose hadin bangi yo ne ka scheme bangi lam snag meni pengkelan osaka resort ba kecing rap ketika fisheries te bagi cinta sistem jangi director bat ka tim uji blokawai tinggal pelong kenika bitnat kenika leseng kenika resort kenika bitnat paham ta kumi ibi kingwan pha jangi brio te kejing ai cing comment ke brio kolong ha isu sarong hadwata bangi long de kumuji hikai ikamta migi paiba bikin wat kalat lenti kumlo ba ila menjeng halaka jong kejat mo nde bangi lej pule bagi kunjungan ke kun ki para rathan ki para khasi jongi bikin numim singi tangga bangin pejaga kam government job mo tangga ini wat kunu kalat mila menjeng hal ka jong kejan tikani kai ka banta ka jong ka bangi ngelon bun ngut ki kun naga daw ngi istom menwat ka kam sarkar mo government job naga daw ngi syu sengini kam iga don jaman ka jikan mila ban ai kam ai jam ki khun ki ti hane bat ka juru ngila ai ruban ai kam ki prasnong sine bat ki para khasi jongi ke yo ban pentai kam hane te kata ai ka jing thumu ko changa panginum community ai ka kam sarkar bat kumdong in wat kala ti ngila ban jeng hal ka jong ka jat kajian sarkar ni yo masih kelur kandai pulang tika jinglut naldi kalau sangmal mala tinggi kami abu jing kanya do kata gaji mentoi kalau ngilayo gaji mentoi pegawai gaji mentoi kalau ngilap naik kam jam ya kini ki trasdong ni ko mangong mana bat kem juro ya ki khon jonga ki ba
ki bom yo kam dal yo bentre ngane ki on pe ni kam de kata ka jeng montoi nda kala we ka jeng ki tiga ipakin don kata ka skit kle ka we ka jeng so sarong ka jeng kalong ba ngila na ikam ni ki bro ada kene kadang ngila ban ikam adu sipo ni adu khasau khasan ngoni ikam dengan suri kata ka benta ka ba ki pa kasu ka benta ba ka development kalong ngila na ikam jam ki kena samla hoi ngila persiang man ai wai khwai andai ngam da sunatan man ai wai hai da biapan bakadon ka benta bagi nong wai kini kapung nasi kidon ka jum to jengki kata ka jia raplang mo ka jia raplang hai kam da don ngam ben cimut mar ka se ka bangam sunat di kata ka standar jong ni ka hiarol dingai khwai mo ta ka senti bi thung kan ki julor no kada ngam da sunat man ai wai ne kwai ban sutong gitu kan dang wa cinti bakanu kan kalat kalti bangila he kloi gitu kan makan ban rai ka cimut to su ni ka pak ji hani na kalian ko nga sungguh ni ka government kepala rai ni ka project ni baga cing start jong ke chimstar deputy chimstar da baka jure ka cing lam jong director baka tim ko jong brokowe ngila ban internet kan dia mo ngila ban saya cinta citom lang jong ke cinta lang ke jong skonggo jong ajimut kata ka skonggo jong ke ajimut jong fisheries department ka jing lam nanti jong ki tengi ya trilang berki tengi lawan rai kan ka jing mentoi ya ka yeng ka jong bat ya ka bagi pai ba ka thai kirang kum kin yo i ka jing la jong ban yang hal ka jong ka jan nadu ba nga sedang bantre hang ne ka sibun ba ki jing mentoi ki banga ngayo baro sikata ngi baya bela hot ngila ya pule ngila adap jeng pule hadu graduate rai ban persiang we kita ki kam jong ka government job ngi isitom ta ngila persiang hi rai wala kata ngila persiang makna ka sitom gan bangin puai ha kata ka benta lengba ke jengwan jong kene ka resort hang ne nadu bawan ngala sedang bantrei bat ini itrai ima ibangi ju akot i ta kala aja mutu sibun bahaya i kamtam yang bat yangi barok ki baya trei hang ne nomor barok si kata ngate ngasu bela bet ngami nang ne yeng san citang reweje porlijur ngalaj bela sesilong ta tentang kam warna tentang kala sitom nomor banya be ya kepor ru nyemla ta lembang jengwan jong kene ngasunga bakal ajeng mentua sibun ba yang ba ngala bejaka bangan siu bai kali ngamdon kam cu ban siu ta sagawe bangi sa artat hne hajan bat kata kawe ke jeng mentua ke ba ngayo nadu banget sedang bantrei ha kene ka resort kan haga jingpet jonga ngakerpat lang ya ki paradok prasnam ki jongi ki bayadon ya kaspa ki bayadon ki jaka ki puta ki bobiang bakin yo i kham jengai bakin le kum kini ki jat kam om e tang kini ru ndai dekwe ki jat kam ke bakila ban ai kam lem yangi ki bayabela kenong la ye ki khamtam yangi ki badang sam ki yangi ki badang don kam ki jing trai tentang ladangi tentang don ki bri ki bom don kam don jam tentang ki poi syaki ki jing perkhat ki basniu dan kumta nang kaliang jonga nga syukur pat ya ki para do prasnam ki jongi kembang laong ba ki badon ba em ta kinang la banyasai ki kam kumbalale ini try jong kene kalapan hon resort ya ke bai la ban ai kam sipau khat arngot ta mengatharai ban jindala bun ki briu ki bakum kine kala long ki jing mentua yang ya ki khun samla jong kari khasi jong ka jaj ban riu hi barok ko we khna bangin yo ban ya tray ya ki kam ki jam ngen lait ni ki kam sniu ki kam ki basniu kan